Kubor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Maoyongrim. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Ujaran sekretari kesengkur Karsentio Central Body berkibah yang asam kali benjengo ikong Sildares Karsentio ilong kami basya apom dakawan ha urunar ublah tombor kayang sa jongki kabaja dangsyan hakasnong Maurok Porsosat West Castles District. Kaseng kapan pau jing snokya bajing snosi kabakrao bakum kini kijingja kiwan manja hayang asam. Kakur Karsentio kapan pau ru jing snosi kabakrao hakabaw khpa jong kani kayeng upadeng Elben Karbani ubal asya penyap akan ni jingja bakakur kapha ya kajing snolem syaki meikha nagakur Karbani bat ongru bakum kakur kamla ban pediang dalilairu halor kani jingja nakaliang kasengkur lingbau ba Alfenberg Karsentio kelapan rem ya ketiga jingja berka ongru pada ke jingli ru khalau jong tu riu bamman ubam dan syu ya kaban siem ya tiplam kum tagakur kakentui ki buat jang kaan bagi ban set patong shijing em ya urunar budang keti bat om dei ban ai jemen dalai ru em yu nakaliang kakur kapan pau ya kajing syanya ka baskam hakatanat pulen bagi buat jang kaan kin le la ka jong ka kamram halor kan ni kajingja nakaliang jong ka sengkur Karsentio Central Body menta akan ni janmit sni ublay ni lawan hangne apa ni grims ya kaban wan ya kendu kerpang bat wan jengo ya i meideng Sildares Karsentio ibana kati kasnong persosat i penpau ya ka jing snolem na ka benta ka yeng ka jong ima Elben Karbani bat kumju i kibayeng basam na ka kur Karbani ro ya kani ka jingja ka ba par yang kriat adu kata-kata bat ka ba sngow segment ban yo sngow bat ban perkhadru nakaliang jong ka kur Karsentio i penram jor ya kani ka jingja hakaba uni u Golding Star thongni arko arsnem u balawan ban thombor yakini ki arngut ki sikurim haka yengsa jongki hangte hapo persosat bat ban shimru ya ka jingim ka jong u kpa jong kani ka yeng da ka ba la katkum ka jingi thu khana la ong ba upom da ka white na ka khli jong u bat uni u kpa namar ka jing place nam palat ula khlat no nakaliang jong ka kur Karsentio ni penram jor ya kani ka jingli riu klau pan ni penram jor ya kani ka minsim ksuit ka balarung ha uni Golding Star ubla shim ya ka jingim ka jong ukpa jingyo jongi ban ya keren bat imeideng menta ka sngi hangne po Nigrim Hospital ipen pau ba lada pelaj ya uni u Golding Star ka jingim jong i kamlong ka basngan iong ba tang shumit kan sadan ka jingsngos ear ka jingsngos shapting wat ban yat ban yeng namar kani ka jingja te kumta nakaliang jong ka sengkur Karsentio ni pha ya kani ka khubor shaki bor jong ka an wat la ni snotho pan nakaliang ka police department SP jong ka West Castles District ila kem ya uni ubriu hapo arsau kanta bat menta udan hapo jail te henrei nakaliang jongi jong ka kur ni pha ya kani ka strong message ba kumye kini kejat beriau kibam dancu kamen sim wat ban penduk ya kamen sim jong kiwei ngasngo ban ong ba idei udei hok ban shong hajil shijunam lani ka an kamdei ban ai jamin ya kum uni ubriau kani kadai kamen sim riu klau bat kadai kamen sim kabalik sing ila ban ong larung uksoi teli hakum uni ubriau ubam dancu ya ka perkhat perdan ya kamen sim jong kajing ya teplam ka khubor kaba ikwa ya kaban pentip sabaro ba imedeng menta idon hapdeng kamet kaba ila khamyo obor meneh kapor bangiwan ru ilala ban keren malu mala te henreng ikirmen ba inang yo ikamet kaboket te kumta nakaliang ka jongi ipha ikani ka khubor ba i penram ikani ka jingja ba da ka jingya teli ngasngo ban wer ba ngidei ban rat ingkhong yakum kini ki jingle ru khlaw ki bawan jia hakari ka jongi Hey, up, ruko. Shwaba finshet da kajo shi kajo ko umpiang balapin don kam. Up shwa,
namar kane kakta ya kakot kakya jong fi pat kamaryang rukum jo. Da ka basyet da kane ka umpinyang kan tau bonjat ki jingpang. Henry pim day pat bante syanala ne bantang pendono. Henry minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban penkela ya kane ka umpinyang siya ka biodiesel. Tinamar kata lemba ka ruko kakot kakya pat kamaryang rukan ktasyo.